Iro itrai bat ngakwa ban ai men sim me phi dang ba ki jingja ki ba ngaya lenti ti namar ba nga jule kumno nga em men shwa mar senrung ha po dukan em te ngala ruai shwa ha bandahun ngala tuai shwa ha bandahun dala dep nang tang sapli dukan pan te ki brio ki la yo ngam kumno ki la yo nga bang pe bang la hi teng kle bat kum ta ter kan bang la i pala di jisu te ki brio ha pe nga ki la i bit ba kan nga ti hande kim te ba khmat uble pa ngala start ba ti don pa kitu ki ba kham not em spit damit em ki la wan bam shaw kan to nyo ba je ta singi ki la wan bam shaw ha dukan jonga ki la nga ni phi telom ka bit mo ba phi ruai phi duai be ha dukan ro phim jule rain re phi telom ka bit si shahi te nga pat nga phi sẽ pu de bol pha em hot ke ni sẽ puli nga phi kan mau ne ka ba uji su te uji su shong halor ka kada te hot ni kan mau nga phi te bele uji su klem shong ra hau kulai ona mar ba kulai usarong te uble la kan man shong ha ki brio ki basarong nga phi te bele klem shong ha ka ot ro ka paket tang ka spa ka pho ha po ri Egypt bale klem shong ha uhati ru ba shuput tu roi bet te phite bale shong ha kada namar ba ka pie ta kada kan uji su shong halor shong ka kada phi oi nga ba nga bit em ai ngu utrai ta kada uji su shong ha nga te ta ki bre ki la le ran ha ken kem not shura ba kin ong kum no ru bat nga oi ki phi ong nga ba ngam le ran nga ruai hadukan pangaya lap be ki brio nga shet shaw shet momo arta nga lap artat phi ong nga ba nga bit han rai phi yo em uji su ong no ong la da ki brio ken snap jar ki mau ken ang bok ha ka por pa ki la yo ong pa ken pha ban snap jar ko to ko uji su urung po Jerusalem te nga ong nga te kan bisni phi ki mau ki ding kin ya ruai kin ya ro kin ya lap Nawaru ble tu udon em kaporan penyalap de ki mau man penruai penyaro de ki mau de ki ding onga la pisia pia le ran nga ta ngam le ran re na mar la dang nga le ran ki mau kin skang bu te kita ki bre pitep ki la le ran hai nga te kom ta nga ju pendo ni ai ki bre te na mar kata nga ni thui phi ara phila ik pala di utra em phem ngole le re na mar phik mau nem ko to ko por ka ba ha utu kada u ya ha ko tuka u jisu u shong halor jong ka kada pat kaya hajrong jong gitu ki jan ki beki briu ki le siang na ro jisu wan te kemut ki briu ne em ki thmu te ban panja burom yengi ban pen le ran yengi rangi pa ngi ya ha ka burom ko jong trai ken ta kada ko tuka jan ki bala siang te u jisu ru na mar tu kada u khon kada ki jat jong jisu ki ya tengku ha po khandau ban tu kada u yo ban ya hajrong jong tuka jan kamut ha u jisu u shong hangi kamut ngiya ha ka burom ko jong u trai jisu kan ki brio ki thmu te ban penja burom yengi tang ba u blei pat u penan burom ken yengi te da mar kata em thu epi da phila ik pala u trai da phila shakri u trai phila puli bha ka tien ka jong u blei phile ka tien ka jong blei u soitan u thmu penja burom tang ba u blei pat u penan burom te ngin chu yo ro u trai ya ro u trai